Presiden ke Voice of the People Party VPP uba Arden Miller bersai mo julaong pagajingkren menteri rang badu ke jela ukonrat ke sangma da kabaong hameghalia dan kamwok permit kalong ke ke bahau shimet sngop phala namar ukonrat ulakren haswa ban chimti kumu chief minister uba Arden ulong bagi kenhun seng bhalang kila syashet kala hak sorkar MDA ke banakong bat kabamenta uba Arden ulong bagi sorkar MDA kala pas yek resolution nakamenta ka LP nakaba enthu menteri kam yaka Henry ban laumet yalade Henry ban laumet yalade nak issue jong ILP ulong baka sorkar MDA kalalau yaka amat ILP bat nyat Delhi. Yaladi simet ngampla bagani ka kentin kami no chief minister no konrak sangma namar balai nga keno ya ka kentin ka bo friend hakasni ka bo shimpi kom bu chief minister wong let us not talk about ILP kata ka di ka kentin ka bami na haga bo shimti hakasni bu shimti kom chief minister te kata ka di ka kentin bakini ki beri kim kwa iginu ki mechanism lani kita ki an kiban telakam ngimong kiban kang ngimong ban kang dei ban telakam ke jingrum terthep pi kat hadu bangila sakne lut ki jam na dong sodong kini ki ju gibri ki bangpo ban tren ye ka ILP ki ban pan pa hndre kini ki ju gibri ki ban penbit pi ki seng balang jongi kila sak penbit ha ka sorkar MDA kila sak penbit ha ban dabiak ka sorkar MDA ka pas ke resolution nam tak ILP daga jingtmu ban penteri kam yak ILP hndre ban laumet yeledi nak issue ILP ki pas ke resolution bali kim dawa naga sorkar India bagade ban weng ya ka presidential order ban revoke ka presidential order ka ba issue ha ka tu ka sni hi ka baki shong dorbar ban weng no ka kentin khasi jaintia na ka preamble jong ka Bengal Eastern Frontier Regulation ngala de kren ni kini ong gi seng bahalang kila shat syukur kila apon haga sorkar MDA dimenta kila adep lau shoy ya ka jing ya ka issue ILP na ka keti ke joki kila adep nyat se Delhi ya ka ni ka benta te kibri ki badan kum kata ka mindset ki belum mainstream ko kam perkhat haki hi ngam i bagan ke jing perkhat kerpang ni try muluk try jika haki nomor baka lapen he pen san le si ki shabar na ka ni na ka ri ke jong kinum suthu ye ki jing dot kam ki an bani dai tengang ngam plah ka jingkren ka juki ten ringa susmo sen ye ki seng balang bakila sha shet kila sha pon ha ka MDA 1 daga ba ka penbit bagi pas ka resolution nagam taban pentri kam ka ILP